te parlok kublishi boni pi barok ki bujupe ya kaneka video ha kaneka channel te mentah ha kaneka video ngarwan raya pi ya ki job not fiction malapelai da ka Indian Council of Medical Research ka bahab ha kanikrim nam taki post jong ki medical officer SRF bat kiwe de te pe ya kaneka video hadu bandat code an pensha detail pi kum ki nombor ki post ka education qualification ka jinsiu bat kumnoban apply te parlo wat clear banai lat ya kaneka video bat kumjuru ban subscribe ya kaneka channel ka ICMR Meghalaya ka court application ya pi namta ka walk in interview namta ki post jong ki medical officer SRF bat kiwe de ki bahab ha ka daj bat biomarker survey of India but kini ki post ki bahab ha ka contractual basis but ha kini ki post piha banatan direct ha ka walk in interview ha ka sautrek urisumbar arjar arpulai te hangne ngan simtang ya ki post ki besim ya ka keren pule graduate but class 12 pass te peja kini ka video hatu banda god but ha kini ki post jong ki SR technical assistant ki nombor ki post ki belaj ki don hadu sau post pada ki post kategori spart nam taki ST ar post nam taki OBC si post bat nam taki SC si post bat ha ka jinsiu ka balai pu ar hajar plus bat kan ar hajar ha ka FDA bat ha ka keran pule ki sim ki bala pendap ya ka graduate ha ka science namenta ka biochemistry microbiology social science sociology but social work na kano ka recognized university but pidi bandon ya ka experience ha ka drawing blood sample but processing blood sample ha ki field studies but namta ki post jong ki project assistant ki nombor ki post ki belaj ki don hadu sau post but ha ki post kategori spart namta ki ST ar post namta ki OBC si post but namta ki SC si post but ha ka jinsiu ka balai pu hajar plus kan arjar ha ka FDA bat namenta ka keren pule ki sim ki bala pendap ya ka graduate ha ka MLT na kano ka recognized university lane DMLT lengba system ka relevant experience bat namenta ki post jong ki field worker ki nombor ki post ki belaj ki don hadu pra post bat ha ki post kategori spart namenta ki ST ar post namenta ki OBC si post namenta ki SC si post bat namta QR kadon sau post bat ha ka jinsiu ka bakat pelajar plus pojar ha ka FDA bat ha ka keran pule ki sim ki bala pendap ya ka class 12 pass ha ka subject science bat bantrei ha ka ne ka field bat pidi ban sautu ya ki local language bat kumjuru pidi bandon system ka experience ha ka data collecting ha ka no ka field bat community bat ha karta ka phila apna apply ka dei ha karta ka bakat pra hadu life sans nem karta bat ha ka age election part life nem nam ta ki OBC sans nem nam ta ki SC ST candidate bat ha ka selection process ka dei lengba ka interview te kumno phila apna apply nam ta ka ICMR Meghalaya nam ta ki post jong ki medical officer SRF bat kiwi ki vacancy te rada piku apna apply piha ban aten direct ha ka walk in interview ha ka sau bat santrek udi sumbar ajar apply ha ka department jong ka community medicine nigrim Shillong new khnai lai not iwi pra bat ya ki application kin sim ha ka por khnai sitang hadu kharwai sitang am bat ka form fila ban download na ka link bangalabu a description jong ne ka video bat ralang bat ki photocopy jong ki certificate bat ka wei ka dur passport size bat barok ki original document nabenta ka verification ha ka porlok interview te parlok ada pidon kano ka pat ka bapi bat saiba sewa ban komen ha ka neka video te parlok ha ka neka video tangi ni jiben tiap bat ngine page pat ha ka wei ka video kubleshibon